khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U kyrtong na ka kynhun Independent na Rambrai Jyrngam District Council Constituency, u Bah Lorshai Kharbani u la kam ba ïa ka jingïakhun na Rambrai lehse ma u u la don lypa ha ka lain ka jingjop katba kiwei ki party ki wan ba ar. Ïa kane u Bah Lorshai u la kren ha ki lad pathai khubor ha ka 28 tarik u Kyllalyngkot 2025, hadien ka jingpyndep ïa ka jingleit thep kyrteng ha khmat u Returning Officer. Ïa ka jingïakhun bad no, hynrei nga kmen skhem ba lehse ma nga la don lypa ha u lain ka jingjop. Lehse ki dei kiwei kiwei ki political party pat lehse ki wan kiba wan ba ar. Man kaba skhem bha. Namar phi tip ba man kane ngi ïoh ïa ka votes ka mandate 9550. Bad nga ngeit skhem ba mynta lei ngi lah ban ïoh double ïa kata. Namar phi tip ba ha ka downline area man kane ngi ïoh 7000. Te mynta ka jingkyrmen jong nga ha downline area ngi duna man kane ruh 8000 hajrong. Te ka Khasi area mynta kum ka Rambrai Jyrngam, kum ka Rambrai mynta, Malangsu mynta, ka Riewmiliang ngi la kiew man ki jaka mynta. Te ka jingkyrmen kaba skhem na ka liang jong nga.